La kum ka thma ktien hapdeng u Ronaldo bad u Messi tang na ka bynta ka burom ka World Cup. Khublei ïa phi paralok parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel. Ba lada phi dang dei kiba dang thymmai ha kane ka channel, sngewbha wat klet ban subscribe. Hadien ba dang ha kine ki khyndai sngi kiba la dep ha ka interview hapdeng u Ronaldo bad u Piers Morgan, ha kaba u Ronaldo u la kam ba um da don eh ïa kata ka thong ban jop World Cup. Ha kaba u la ong ruh ba kumno yn kheiñ best player lada lah ban ïalehkai bha tang ha ki hynriew lane hynñiew sien mih madan, kata tang ha kawei ka tournament. Bad ki khubor mynta ki la kam ruh ba u Ronaldo u la pynmih da kaba ong ba katno sien ka Argentina ka la jop World Cup hashwa u Messi. Bad ka la shah jop ruh hi ha ka World Cup. Hynrei lada ka Portugal kan jop World Cup kan sa pynkhih win ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad ïoh lehse kane kan dei ka jingshisha ba lada jop World Cup ka Portugal mynta kan sa pynkhih win shisha ïa ka pyrthei baroh kawei. Nangta u Ronaldo u la ong ruh ba ka Argentina ka leh kumba kam pat ju jop World Cup mynno mynno ruh. Kane ka dei tang ka jingkam jong ka jingjop ha ka World Cup. Namar ha u snem 2020 u Ronaldo u la pynpaw ba u la angnud dik dik ban pynjop World Cup na ka bynta ka Portugal. Bad kata ka dei ka thong kaba ha khmat duh jong u. Hynrei mynta tang ban pynhiar dor ïa u Messi, um pat tiew ban kheiñ best player tang ha kawei ka tournament, ha kaba u la ong ba kumno yn kheiñ best player lada lah ban ïalehkai bha tang ha ki hynriew lane hynñiew sien mih madan ha kawei ka tournament. Ha kaba u Ronaldo ha ka World Cup 2022 um ïoh ban thep kol bad um ïoh ban assist. Wat lada u la ïoh mynta haduh 143 kol na ka bynta ka Portugal, u top goal scorer ha ka pyrthei baroh kawei. Hynrei mynta u la kylla ktien da kaba ong ba um pat tiew ban pynjop World Cup. Katba haba pynphai pat ïa kata, u Messi u la ong ba ka jingjop ïa ka World Cup ka dei ka jingjop kaba khraw tam ha ka career ka jong u. Bad hadien ka World Cup ym donkam ei ei shuh ban nang kylli ei ei. Namar ka long kaba eh ban batai, ka long kaba eh ban wad ban batai bniah ïa ka level ha ka World Cup. Na ka bynta ïa lade, na ka bynta ka ïing ka sem, na ka bynta ki paralok player baroh. Hynrei ka long kaba shai ba baroh kawei ka ri ka lehkmen ïa kata ha ka World Cup. Namar ka thong ka jingangnud ka la urlong shisha. Ka long kaba kyrpang bad ka dei ka jingïoh kaba khraw tam na baroh haba kheiñ na ka bynta ka club. Bad haba kumta ym don jingpyrwa ei ei shuh namar baroh la ïoh khur ïa ki trophy ha ka career ka jong u ha ki club kiba pher bapher. Kumta kane ka dei tang namar ka jingïakren ha ka interview u Piers Morgan bad u Ronaldo ha kine ki sngi kiba la dep. Hynrei haba peit mynta pat ka Portugal ruh ka don ïa ka kynhun team kaba khlaiñ ban pynkhreh na ka bynta ka World Cup 2026. Khublei shibun.